ilang kibrio bam badon kata ka mensiam bam yasuk bam ma ia kiwai kadon ka jimma yangi kata ka jimma kalong kalaban set yangi hakapatok syaka dujok ban ngilapan poi syaka jingsniu baro shi jingim ban yusngo yakane ka jimbatai haka kitab Daniel haba laingut kis kon samla kila mane tang ya ubale bat kila kroy ban kongu tang ya ubale bat haba kila kentai ya ki dur bale balasna da ki buriu kila yo ya ka jinga he kerpang bat kila duai ha ka ding ba utrai un mapno ya ki jingle palat jongki bat jong baro ki jait penrio bat nakading kila stang ban yesuk bado bale but yesuk bat ki parabrio but ki kalalang ginungi side negabinda ki parabrio hanta kalajia ya ka miracle ka kambala kalajia haka jingim jongi hapadeng jongi haka ding haba kila yo I bat ka ding kam shimla kta yaki haka jingma haka jing mensao hapadeng kane ka jinge baro kilalaban yo I ya ubale kilalaban yo mat ya ubale but kila yang sakina ka benda ubale wadha kamat ke jimma kane kalong ka jingkot jonga but jumpi iwai pa iwai haka jingim jongiro bon napadang jongi niyo bon kilat kelindi ban yang sakina ka benda ubale nadu ki kam barit baria shadu ki kam bakarao Henry bon napadang jongi ni karna kili persha ya ka jingai la jongo ubale balong ki saki haka ding hapadenge jimma hapadenge jimmen saw hapadenge jingjinja hapadenge jingsha lebe ngide bandon kata ka mensiam banyak sakina ka benda utrai hakaba map ya ki khimmen ki para dakaba pan map na ubale dakaba pan ke jingisne na ubale dakaba duwai na ka benda kinompop hanta ka boro trai kan treka ko himmen ko para ngilayos nguru na ka gospel menta kasli buon napadang jongi perkat ngila biang ban panmap na ubelay basyasin bangiyo ya ka jimap na ubelay ngila ban le kapamon henry ka jingi kain na ka bible kalong ya ka bang ilayo pediang na ubelay laban sematan ya ka ba ubelay ula penkam di halo jongi ulaban shim nangi sasyasin ladang himdon mensiyam ban ma ngiyos ngo syapang uniyu syakri ubala panmap ulayo jimap Henry haba ulas tamban kinyot ya kiway kaya kabalajia ya uta uso jonga jimma kala sange bantuin halo joko ukenrat ula pensange ya ka jimma namarba ulas tamban le sniu ya upara jomu para shakri jomu ni bon sin ni panmap na utrai Henry ni kapanap ban map ya kiway ni kapanap ban le isne ya kiway ni perkat tang yala de shimet ya ka jimmat doi shimet habangi don jinge habangi don gi pop ni sngosi ya ka pop ni panma Henry haba po ya ki himen ki para ki badon kam ya ka jingmap jongi ni kapana ban map ya ki wai ni kein ya ka jingtu na penpan ni stang ban na kinno ya ki jingles new jogi hangta utrai ru un sange ban isne ya ki ngimde balong ki kun ki ba pensange ya ubale banyo jimma Henry ngide balong ki kun ba treshitom ban light lui nakadojo nakading pin koid ban light lui nakading bakading pin koid bakadojo nakapato kalindi kabau jisu kadau hangi kalong bangide bandon kamen siam ban yamma ngide bandon kamen siam ban yesuk ngide bandon kamen siam ban ngide bandon ka mensiam ban le isne yakiwai ko himman ko para ke jimma kalong ka atiyar ban pelait yangi na ka dojok ban pelait yangi na ka patok ban pelait yangi na ka ding ban pelait yangi na ka jimma ban pelait yangi na ka jimmen saw ban pelait yangi na ka jing sosi ladangin pentrekam ya ka jimma ya uso jimma kanum trekam halo joni uso jon ka jimma kalong ka jinglai loid kalong ka jimpenim tongin duai
rengkat bat kini laingut ki samla ki bala duai nakabenta upai di Israel. Lese don buna pedeng jongi bam treban Yesu. Lese haki inga sem jongi don ki himen ki para jongi don ki kimi ki pa don ki kon kikti bam treban lese ngi don ki marjan mar pa jongi ki im nakabenta bun snem kalam Yesu kalam yamma markalia namar kata kadau baro kita ki artili ki ing ki don haga jingma ki don haga jingjinja ki don hapadeng ki jingjot ki don haga tumir haga jingma jongka dujok bat patok ko himen ko para ujisu o kot yangi ballong ki balait luid ujisu kot yangi ballong ki bakmen lender ujisu kot yangi ballong ki dakot jongka beneng om ya ka dakot jongka dujok om ya ka dakot jongka patok om ya ka dakot jongka dipen koi henry ngide ballong ki kon patreshitam ban poi shapeneng kajimap kalong kalindi ban poi shapeneng tongin kain kordor bat ngi pintrekam iya kamen siam jimap nakabenta yalade nakabenta kiwe knampa utrai ulong uba isne nakabenta jongi